Ka resolution balam menjur dari yang dorbar thawan ke jelami gelaya na kebenta bendawa ben penrung ye keketian khasi bat garu haga kernet ke bapra jongari ti sensyar jongari India hi kala dap sans nemmen haka arpunyol terek nailur arja arpulai kata lais ngi shwa baka khasi author society kan hiar sedal hi ban penlong ye kejing ki dawa hajantar mentar nolor kejing lang ye mirjingmut ka ba arsngi haka te kanong ba halor keketian khasi kathok katar bat kalariti Daka ba ai kuplay ya borok ki balai wan banishim benta kani ke jingya lang ya mirjing mut bat jingya lang ya ki dawa Delhi ke society kala pentip bakala shim South Lake rai bat ka bakong san kalong ban pan jing shai na ka office u menteri kampo yeng kari India u Amit Shah halor ki dorkas ki baka society kala pha haki snam arja arpuai arja arpuar halor ka jing kerpat ban penrungi ka ketian khasi ha ka kernet ka bapra ka badang sa teng hadu menta nolor ki weipat dan le kendo ya u Amit Shah Hadin bangila submit ya ki dorkas jongi bat ka jinga kendu markmat bat nguru ngim simyo juba kumta ngira rai ban pan jing sai naka office jong menteri kam po yin da sarkar India hangno kadan kene kam ka jongi ka baar pat ka mangla sim ya ka rai ka long ba ka sarkar India ka ba menta kan simno mardor ya kisin jam ban penkre ban wanra ya ni ong ka anra uma ya ka bill hapo parliament ha ka sin siong dorbar jong parliament ka bansawan daga long kloi kat no ne khamslem reingi ong ba ka dei ban wanra no ya ka bill nakalian sinsyar to official bill nakalian jama sarkar ha parliament ha gnika sinsyong dorbar jang parliament ka bansalong kini kedai ka documentation ka ba ngi layo ban submit bro shelter ngi ai yeki dorkas klam dala ya ka ban bu sijaka yeki top jengtep baro rai ka khasi author society da ka jing tresitam ngilapo ikit khat ki ba dan ka jing tebet ke ba kerpan ban lum ban langi kini ringkat bat ki sabot ki jing pen sisa lani ki justifications ba ka tien jongi kala long ka ba la dei por la slam ban rum no apo ka khnlet ka ba fra tingila yo ban submit ye kan ni bat ka bakado basau kalong ban up ya ka jubab jong ka sarkar hapo kapor ka bangila dawa ngimla ban bu ya kapor hendrei hapo kapor bangila dawa ka bamati shwa jong ka dorbar parliament ka ban session bat ladang ngimyo ka jubab ngin sa penong da kiwai pat kilat jingeki kilat jingrawa jongi ni lara ya ki dorkas ki patmai ringkat bat ki kot kisla ki ba ngila sulang agar dorkas jongi bandej ai sya ka office jong o minister kampo ye mengabat o general secretary Dr. RP Kharsiye nangta isaka office jong u prime minister but kumjuro isaka office jongka president jongkari bangila yo ro ya ke jing ya kendo arsen but we MP baru tahu rei Rakesh Sinha MP jongka Raja Sabha badan hagalian sarkar but ke jing ya kendo jongi aka step jong ka sngi nengkong kalong ka jikren ka ba la jrong bha yamata ngim simla ya ka bani kendo bat ki wai pat ki he sarkar like no tang bat uni wai MP uba ha ka jing tip jongi udan ba ka jingan bat prime minister kumjuro bat union minister naga ta kadaw ngi sa jet khnang ban yo bat ngi yo ban syong batu arsen tati kajing kula na kering jongo
kalong bet banyak keren baru Union Home Minister. Umpat la ban ai kawai pat ke jikular palat dia kata rei ongan sasim kia banyak keren ni kene kam but Union Home Minister ke mat ke bakomsan bang ibu kalong ban wanra yak anrau ha parliament ha kasinsyong darbar ke parliament ke bansalong. Profesor DRL Nonglaj Presiden habak kelih lor ke resolution namar ka kenthop langi ka tien khasi bat garo ulaong baka syong ha sarkar jella ban bot din syaka sarkar India la ka la ne em ban penrung ya baro artli ki tien na Meghalaya kata ka tien khasi bat garo ulaong baka society ka kwa baka tien khasi kan dei ka baningkong ban penrung namar kala don ha ka thop jong lai pratli ki tien baper kari ban rung ha ka kernet ka bapra ka jingdawa ban wanra ya ka Assembly resolution lani cabinet resolution ni dawa mangi khasi of society namar ba kamdan ha kapor ba kren ha Delhi bala kli nga da kinong tho ot kapor balai ka suki kumba kli loke ngala jawab da kabasai ba kadan ka wrong approach kajing lam ya bakla hakar kam ban bu ye kene kam ha ka home ministry kawai kalong ba ha kitu ki por dawatan ki MP ha parliament klamdan ke jing tho ka basai na keleng state government syak sarkar India kamat ka jing trilang nengkong wat na ka state government ong no chief minister lane ki minister but ki MP ki bami khmat na ke jela kamdan te ka khasi author society kadawa ba kadai bandami na ka assembly ne na ka cabinet jang sarkar ni dawa mangi ka khasi author society banwan rai ka to hanrai hakapor bak sarkar kala menjur banwan rai ka assembly resolution na keleng jong chief minister ulong balai bu lang hak resolution ya kaktin garo balai bu lang ngingim la ban ong kata em but kajing dawa jongi kalong ba jaktin khasi dia haba ka sarkar ka bu bat jaktin garo ngimdan kanong rim ban persya kata hanrei shwa kata katkum kajing lab jongi nakiri course jong sarkar la kalong ka arts and culture ne political department nambar ek ni ka ka home ministry ka ka political department ka ba yapha yaki chithi ta ngim patu i baswa jong ka to la dan ka jingdawa na kaleng ka sarkar ya ka ktien garo hanrei hakas nem arajar khatlai ka jing pensyai jong ka political department jong sarkar jela syapang ka ktien khasi kaladan pa bat kumjuru hadu arajar khat nyo shwa bankot ka sarkar hakto ko por jong mukul sangma ka committee ka official committee jong ka sarkar Meghalaya ka long for inclusion of Khasi language kata ka dai ka official committee ka ba khado hakas nem arajar khat nyo handai arajar khat pra ka wanno ka sarkar bat mai simla shu e ka ban pentri kameto committee ka shu sakot no komto ti minta habakilaj artle ki jatkin na ka jo ke jela kita syai bakni ke jela jong ke jela barat ti ka shong sarkar India ban pen la ne am ban perung artle ki jatkin na ke ni ke jela haba hakiwe ki jela ro ki dan ki jingdawa ki bokwan kanuk sa nga shu kedaw hang ne nam ta ka jing tip jang pi kom hapo asam nalor bala don pa ka asamis kawai ni kitin banakong barung ha ka kernet ko pra adin ka asamis ka jingdawa ka long ya ka bodo bat ya ka karpi ti haba kidon kitu ki jingdawa ya ka bodo bat karpi ha ka snem arajar line
ka Ministry of Home Affairs kawanra ka bill na kamtaban pendrong siwatang ya ka bodoh kam simpediang ya ke jingdawaban pendrong yang berar tementa ka syong ka sarkar India tambah ka jingkwa jongi kalong ba ka sarkar Meghalaya ka babudin ya kani lani ka sarkar India kamdai ban pet daga khmat ban ong lada yo berar telong lada mio berar te nai ngikwa ba le hok kat kum kerenien bat ka kerdan jong ka ketien tingitep ka ketien khasi kalong ka waini ka ketien ke ba hak mat do lada nong na ki jat ketien hanot East India jat ketien jong girit pan ka ketien khasi kamdan ha ka kerdan baar kadan be ja kerdan benengkong ka bamot ba ka ketien khasi kere ke benengkong madrong ha ka kernet ke wapra